Khublei paralok, bad ma nga i Eminem, bad nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien pat sha kane YouTube channel ka Jingpynthymmai. Mynta sa shisien pat nga wanrah ïa ka khubor ïa phi kumba ngi la sdang ban ïa pule ïa ki 10 hukum. Bad ngi la pule ka hukum kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, bad mynta ngin ïa peit pat ïa ka hukum kaba saw. Bad kane ka hukum kaba saw ka long kaba donkam bha ïa ngi u briew. Exodus ka lynnong ba 2 ka dkhot ba 8 ka ong, kynmaw ïa ka sngi Sabbaton ban rakhe khuid ïa ka. Hangne ngi la ïohi paralok ba ïeit jong nga ba ka ong shai bha ba kynmaw. Kam shym la ong ha kino kino ki hukum, hukum kaba nyngkong ne ba ar ne kaba lai ne kynmaw. Hynrei ha kane ka hukum kaba saw pat U Blei u la ong kynmaw ban rakhe khuid ïa ka sngi Sabbaton. Bad u la ong kynmaw. Balei u la ong kynmaw? Ha Japan ha ka shi snem la kumba 17,000 ne palat ki briew ki klet ïa la ki jong ki shatri. Ngi tip ba ngi ki briew ngi don ïa kane ka jinglong ban klet ïa kiei kiei. Ngi klet ïa kaei kaba ngi la dep bam, ngi klet ïa kaei kaba ngi la dep leh. Namar kata U Blei u la dep tip ïa ka jinglong ka jong ngi ki briew ba ngin klet ïa ki hukum ki jong u, ba ngin klet ïa ki jingthaw ki jong u. Bad kane ka hukum ka dei kawei kaba ïadei bad ka jingthaw jingpynlong ka jong U Blei. Te to ngin ïa pule na ka Baibl kaei ba ka hukum kaba saw ka ong. Bad shuwa ba ngin pule, to ngin pyndem khlieh ka jingduwai. A U Blei Kpa jong ngi ba ha bneng, long bakhuid ka kyrteng ka jong me, wan ka hima ka jong me, long ka mon ka jong me ha khyndew kumba ha bneng. Nga ai khublei Trai Sngewbha jong nga, ka jingryngkat ka jong me bad ngi iwei pa iwei ba me la da la ri sumar sukher ïa ngi, ba ngi la pyllait ïa ngi na ka jingma, jingmynsaw, jingpang, jingshitom, ba me la pyllait ïa ngi Trai Sngewbha jong nga na ka kti ka jong Soitan. Jisu ba ïeit jong nga, nga ai khublei Trai Sngewbha jong nga ïa ka jingpyndap pynbiang ka jong me ïa kiei kiei kiba ngi donkam. Jisu ba ïeit jong nga, ne khlem mat haba shuwa ba ngin pule ka ktien ka jong me, nga pan na me Trai Sngewbha jong nga, sngewbha ban don ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei haba ngi pule ka ktien ka jong me. Ïarap ïa ngi Trai Sngewbha jong nga bad ai ngi ka jingnang, ka jingstad, ka jingsngewthuh, ka jingshemphang, khnang ba ngin lah ban tip sngewthuh ïa kaei kaba me kren lyngba jong ka ktien ka jong me. Jisu ba ïeit jong nga, ngi long ki briew ba tlot kiba duna, ngi long ki briew kiba ym bit dor ban wan ha khmat ka jong me, hynrei me ïai khot ïa ngi Trai Sngewbha jong nga ban wan hajan ka jong me. Ha kane khlem mat Trai Sngewbha jong nga, sngewbha don ryngkat lang bad ngi iwei pa iwei, ba don ryngkat lang bad ki briew ki jong me ha kylleng sla ka pyrthei kiba donkam ïa ka jingïarap na ka kti ba sbun ka jong me. Ngi tip Trai Sngewbha jong nga ba man ka por ngi tlot bad ngi hap, hynrei to ïarap ïa ngi Trai Sngewbha, ngin khie joit biang sa shisien pat. Bad shisien pat Trai Sngewbha jong nga, to map ki lait ki lait ryngkang ka jong ngi kiba bsih me man shi por jingim jong ngi. Bad kine baroh ngi pan ngi kyrdem tang Jisu. Amen. Exodus ka lynnong kaba 20 ka dkhot ba 8 haduh 11. To ngin ïa pule kaei ka ong. Kynmaw ïa ka sngi Sabbaton ban rakhe khuid ïa ka. Hynriew sngi men trei bad men leh ïa ka kam jong me baroh. Hynrei ka sngi kaba hynñiew ka long ka Sabbaton ïa U Trai U Blei jong me. Ha kata men ym leh kaei kaei ruh ka kam. Ma me, lymne u khun jong me, lymne ka khun jong me, lymne u mraw jong me, lymne ka mraw jong me, lymne ka jingri jong me, lymne u nongwei uba hapoh ka phalor jong me. Naba ha ki hynriew sngi U Trai u la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew, ïa ka duriaw ruh bad ïa baroh katba don ha ki. U la shong sngi ruh ha kata ka sngi kaba hynñiew. Namar kata U Trai u la kyrkhu ïa ka sngi Sabbaton bad u la pynkyntang khuid ruh ïa ka. Nyngkong nyngkong eh hangne ka ktien jong U Blei ka la ong kynmaw ïa ka sngi Sabbaton ban rakhe khuid ïa ka. Te paralok ba ïeit jong nga, hangne kano ka dei ka sngi Sabbaton? Ïa kane ngin sa ïa peit pat ha kawei ka video kano ka dei ka sngi Sabbaton. Mynta ngin ïa peit ïa ka dkhot kaba 9 kaei ba ka ong. Hangne ka ong ba hynriew sngi men trei bad men leh ïa kiei ki kam ki jong me baroh. Hynriew sngi na ka bynta ka jong ngi ba ngin pyndep ïa la ki jong ki kam ki jam. Ngi im hangne ka pyrthei kaba pop bad ngi ki briew ngi bun kam bha. Bad baroh shi taïew ngi ju trei bad ngi ju ktah bad ngi ju pyndep ïa ki kam ki jong ngi bad ngim ju shong thait. Shi mutdur paralok ba ïeit jong nga ba baroh u briew hangne ka pyrthei un trei baroh shi snem khlem shong thait shi sngi ruh, kumno un long? U briew un tlot, un pang met pang phad bad um sngew khlaiñ ka met ka jong u. Ngi tip paralok ba ïeit jong nga ba baroh na pdeng jong ngi wat shi miet ruh lada ngim ïohthiah bha katno ka pynwit ïa ngi bad ka met ka jong ngi ka long tlot. U Blei u la tip ba ki briew kiba u thaw kin long kumno. Namar kata u la ai kawei ka sngi ïa ngi ba ngin shong thait. U Trai u la ong hynriew sngi men trei bad shi sngi ka sngi Sabbaton da ka jinglong khuid rakhe ïa ka. Hangne ngi la ïohi ruh paralok ba ïeit jong nga ba ha ka dkhot kaba 11 hangne ka ong ba ha ki hynriew sngi U Blei u la thaw ïa ka bneng bad ïa ka khyndew bad ïa ka duriaw bad kiei kiei baroh kiba don ha ki. Bad u la shong sngi ruh ha kata ka sngi kaba hynñiew. Namar kata u la ong ruh ïa ngi ba ngin shong sngi, ba ngin shong thait ha kata ka sngi kaba hynñiew. Hadien ba ngi la ïatrei hynriew sngi ha ka taïew, Hadien ka jingtrei ka jong ngi hynriew sngi ngi thait bad ngi lwait. Hadien 1 kynta ka jingtrei shitom ka jong ngi, katno ngi kwah to 5 minit ngin ïa shong thait shuwa. U Blei ha ki hynriew sngi u la thaw ïa ka bneng, ka khyndew bad kiei kiei baroh, bad ha ka sngi kaba hynñiew u shong thait. Kaei kaba phi mut paralok ba ïeit jong nga? Hato U Blei ruh u thait, u jrem? Em, U Blei um ju thait. Tang ba u tip ba ki briew ki jong u kiba u la thaw, kiba la hap ha ka pop, kine kin thait. Namar kata ki donkam ban shong sngi. Namar kata U Blei u la thaw ïa ngi ka sngi ban shong sngi. Kumno ngin ïa bud ïa ka? Namar kata u la ong ha ka dkhot kaba 10. Hangne U Blei u la ong, trei hynriew sngi ha ka taïew, hynrei ha ka sngi kaba hynñiew men ym trei. Hangne U Blei um shym la ong tang ïa nga ne ïa phi ban shong thait, ban shong sngi, hynrei u la ong ruh ïa ki lok ki khun ki jong ngi, ïa ki mraw, ïa ki mrad kiba ngi ri, lane wat ïa u nongwei ruh uba wan ha ka ïing ka jong ngi ruh um dei ban trei. Paralok ba ïeit jong nga, kaei kaba U Blei u kwah ban ong hangne? Ba ngi dei ban shu thiah ha kane ka sngi kaba hynñiew? Phi tip ba u la ai ka sngi shong sngi ïa ngi. Ha ka dkhot kaba 11, hangne kaba kut, ngi ïohi kaei ba ka ong. Namar kata U Trai u la kyrkhu ïa kata ka sngi Sabbaton bad u la pynkyntang khuid ruh ïa ka. Peit hangne paralok ba ïeit jong nga, kam shym la ong ba ngi dei ban tang shu thiah sngi. Hynrei ha kane ka sngi U Blei u la kyrkhu bad u la pynkyntang khuid ruh ïa ka. Hooid paralok ba ïeit jong nga, baroh ki sngi ha ka taïew ki long kiba donkam bha ïa ngi. Bad baroh ki sngi U Blei u la thaw. Hynrei hangne paralok ba ïeit jong nga, U Blei um shym la ong ba ngin shong sngi ha ka sngi kaba nyngkong, ne kaba ar, ne kaba lai, ne kaba saw, ne, hynrei u la ong ïa ngi ba ngin shong sngi ha ka sngi kaba hynñiew. Bad hangne ka Baibl ka ong ba U Blei u la shong sngi ha kane ka sngi ba hynñiew, ba u la kyrkhu bad u la pynkyntang khuid ruh ïa ka. Markos 2:27 ka ong, te u la ong ruh ha ki, la thaw ïa ka Sabbaton na ka bynta u briew, ym ïa u briew na ka bynta ka Sabbaton. Hangne paralok ba ïeit jong nga, ka long kaba shai bha ba ka sngi kaba hynñiew, ka sngi Sabbaton, la thaw na ka bynta u briew, ym u briew na bynta ka Sabbaton. Bad paralok ba ïeit jong nga, ngi dei ban sngewthuh bha ïa kane ka hukum kaba saw, ïa kane ka Sabbaton la ai ïa nga bad ïa phi. Haba u briew u la trei ha ki hynriew sngi, u thait, namar kata U Blei u la ong ba un shong thait ha ka sngi kaba hynñiew bad un rakhe khuid ruh ïa ka. Paralok ba ïeit jong nga, jingkyrkhu, lada ngi buh ïa kane ka sngi kaba hynñiew, ka sngi Sabbaton, ngin ïoh ïa ki jingkyrkhu. Kumno ngin ïoh ïa ki jingkyrkhu bad kaei ngin ïoh? Paralok ba ïeit jong nga, ngi baroh ngi tip ba ngi la ïoh shibun ki jingkyrkhu ha ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, kiba U Blei u la ai ïa ngi. Ka jaiñ ka nep, ka bam ka dih, ka kup ka sem, ki bahaïing basem, ki paralok parajor, u la ai ngi kane ka mariang kaba itynnad, ba u la ai ka lyer kaban ring mynsiem, bad katba ngi nang jer ki dang don bun shuh jingkyrkhu kiba U Blei u la ai ïa ngi iwei pa iwei. Hynrei paralok, don bun ruh ki bym shym la ïoh ïa kane kajuh ka jingkyrkhu kaba ma nga bad ma phi ngi ïoh. Te don bun ki briew kiba thiah khlem bam khlem dih, ym don jaiñ ban phong ha ka por ba khriat, ym don ïing ban sah, ym don bahaïing bahasem, ym don ka jingim kaba kmen, bad kim shym la ïoh ïa ka jingkyrkhu. U Blei u la ong ba ha ka sngi kaba hynñiew nga la buh ïa ki jingkyrkhu na ka bynta ka jong phi. Phi kwah ban shim? Lada phi kwah, to rakhe khuid ïa ka sngi kaba hynñiew, ka sngi Sabbaton, kaba U Blei u la buh ïa ngi ban shong sngi bad u, ïa kaba U Blei u la kyrkhu bad u la pynkyntang khuid ruh ïa ka. Ka jingkyrkhu kaba khraw paralok ba ïeit jong nga, kaba nga bad ma phi ngi la ïa ïoh, kata ka dei ba U Blei u la ai ïa la u jong u khun ba la kha marwei ban ïap na ka bynta ka pop ka jong nga bad ka jong phi, khnang ba ngin lah ban long kiba khuid. Bad kawei pat ka jingkyrkhu ka dei ka hukum kaba saw. Lada ngi rakhe khuid ïa kane ka sngi Sabbaton, ka sngi kaba hynñiew, ngin ïoh shibun shuh shuh ki jingkyrkhu. U Blei u kwah ïa ngi ba ngin shong sngi ha kane ka sngi kaba hynñiew, ka sngi Sabbaton, bad ngin rakhe khuid ïa ka. Haba U Jisu u la don ha kane ka pyrthei, ma u ruh u la rakhe khuid ïa ka sngi Sabbaton. Bad wat hapoh ka jingtep ruh u la shong sngi. Namar kata U Jisu u la ong ruh ïa ki synran ki jong u ba kin leh kumba ma u u la leh. Kane ka hukum kaba saw kam shym la don naduh ka por ka jong u Moses, hynrei ka la sdang naduh ka por jong ka jingpynlong. Te ka jingpynlong, creation, lada ngi kwah ban kynmaw ïa u Nongthaw u jong ngi, te shisha ngi dei ban buh ïa kane ka hukum kaba saw. Paralok, mynta ngi ki briew ngi klet no ka sngi ba ngin shong sngi, ka sngi kaba hynñiew. Namar kata U Blei ha ka hukum kaba saw u la ong, kynmaw ban rakhe khuid ïa ka. Paralok, shuwa ban pynkut nga kwah ban ïathuh kawei ka jingïathuhkhana ïa phi. La don ki shijur kiba dang shu dep ïathoh bad kine ki ïeit bha iwei iwei, bad kim ïa lah ban jngai na iwei pa iwei. Bad kata ka jingïeit jong ki ka long kaba shabar palat ba kim lah ban ïakhlad ne ban don jngai iwei na iwei. U lok haba u don ha jingtrei ka lok ka la phone ïa u bad ka la kylli phi long kumno, phi leh aïu, phi la bam ne em. Bad hadien katto katne u lok u la phone ïa ka lok bad u la kylli ïa ka kaei ba ka leh bad la dep bam ne em, kaei ba phi trei. Te u lok hadien katto katne u la ïoh ka khubor ba u hap ban leit sha America na ka bynta ka kam ka jong u. Bad u hap sah hangta shi bnai. U lok u la sngewsih bha haba u la ïoh ïa kane ka khubor bad u la pyrkhat ïa la ka jong ka lok ba kumno ngan jngai na la i lok i jong nga. Bad u la pyrkhat ruh kumno ngan sah shatei marwei. Te da ka mynsiem kaba sngewsih u lok u la leit sha ïing bad u la ïathuh ïa ka lok ba u hap ban leit sha America bad hangta u la hap sah shi bnai na ka bynta ka kam ka jong u. Ka lok da ka jingsngewsih mynsiem ka la ong ïa la u jong u lok, kumno ngan sah marwei khlem ma phi. Hynrei haba shah ka kam u lok u la hap ban leit sha America. Te ynda u la poi shatei, te une u lok ba u ïeit palat ïa la ka jong ka lok bad um lah ban jngai na ka. Te ïa ka kam kaba u hap ban pyndep shi bnai u la pyndep noh tang hapoh ka 15 sngi. Bad u la phone ïa ka lok ka jong u bad u la ïathuh ba ngan wan phai noh sha ïing. Bad da ka jingkmen kine baroh arngut ki la ïarkhie, ki la ïakmen haduh katta katta. Bad ka la ong ïa la u jong u lok ba ngan wan shaw ïa phi ha airport. Te kane ka lok ha kata ka sngi ban leit shaw ïa uta u lok jong ka, ka la pynkhreh ïa ka ïing ka sem, ka la pynkhreh ïa ka bam ka dih bad ka la khreh ruh ïa la jong ba kan pynitynnad ha khmat u lok u jong ka. Bad ka la leit sha airport shuwa jong ka por. Te katba ka ap ka la ïohi na jngai eh ba u lok jong ka u la wan, ka la mareh ban leit sha u bad ka da pyrkhat artat ba ynda nga la poi ngan kdup eh bad ngan ong ba nga miss bha ïa phi. U lok ruh kumjuh u la pyrkhat ba ynda u la ïakynduh ïa ka lok un kren ïeit ïa ka, un kdup eh ïa ka bad un ong ba u miss ïa ka. Te kynsan kynsan shuwa ba kin poi la don uwei u briew uba ïatreilang bad une u lok u la wan hapdeng bad u kren ïa une u lok jong ka. Bad u la ïai kylli ka jingkylli ba kumno phi long, kumno ka kam shatei, kumno ka sah, kumno ka bam ka dih, kumno ka kam ka jam, shibun bha ki jingkylli u la kylli bad u la ïakren bad u haduh 5 ne 10 minit. Ka lok bapli ka la ïeng hangta da ka jingsngewsih ba ka kwah ban kren shuwa ma ka ïa u lok u jong ka, hynrei la don ba wan pat hapdeng ban kren ïa u. Kumjuh ruh paralok ba ïeit jong nga, ma ngi bad la u nongpynim u jong ngi, baroh shi tiew ngi la ïa bun kam ïa la ki jong ki kam ki jam ki jong ngi. Naduh ka sngi kaba nyngkong haduh ka sngi kaba hynñiew ngi shu ïa bun kam, ngi shu ïa bun kam, ngi shu trei, ngi shu ïa ktah. Bad bun sien ngi ju klet ban ïa pynlut por bad la u nongpynim u jong ngi. U ïai ap ïa ngi kane ka sngi kaba ar, sngi kaba lai, sngi kaba saw, sngi kaba san, u ïai ap ïa ngi man la ka sngi ba ngin ïa pynlut por lang bad u. Kum kane ka jingthukhynnah kiba ngi la dep peit ba u lok bad ka lok ki la ïa kwah bha ban ïa pynlut por lang bad iwei pa iwei. Hynrei la wan pat hapdeng da uwei pat. Kumjuh paralok ba ïeit jong nga, ma ngi bad U Trai ngi kwah ban ïa pynlut por bun sien, hynrei la wan kaei kaei pat ka kam ka jam kaban pynwit ïa ngi hapdeng ka jong ngi bad u nongpynim u jong ngi. Bad kane ka khanglad ïa ngi bad ka pynjngai ïa ngi na U Blei. Kumjuh ruh ha ka sngi shong sngi ka jong ngi, ka sngi kaba hynñiew, lada ngim lah ban pynlut por bad la u nongpynim u jong ngi, ka jingïadei ka jong ngi bad u ruh kam skhem. Te kumta lada ngi ki briew ngim buh ïa kane ka sngi Sabbaton, lada ngim rakhe khuid ïa kane ka sngi kaba hynñiew, ngin ym ïoh ïa ka jingkyrkhu. Bad kane ka sngi ka dei kaba kyntang na ka bynta ka jong ngi baroh. Lada ngi buh ïa kane ka sngi kaba hynñiew, ka sngi Sabbaton, bad lada ngi pdiang ïa U Jisu kum uta u nongpynim, u nongpynlong u jong ngi, te ngin sa ïoh ïa ka jingpynim. Ka ktien ka jong U Blei ha ki Jingpynpaw ka ong ba lada ngi kwah ban leit sha kata ka jaka thymmai kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei, ngi dei ban ngeit ïa U Jisu bad ngi dei ban bud ruh ïa ki hukum ki jong u. Isaïah ka lynnong ba 66, dkhot ba 23 ka ong, te kan jia ruh ba na uwei u nai thymmai haduh uwei pat, bad na kawei ka Sabbaton haduh kawei pat, ka doh baroh kan wan ban mane ha khmat jong nga, ong U Trai. Hangne ngi la ïohi paralok ba ïeit jong nga ba kane ka Sabbaton kaba ngi ïa buh hangne hapoh pyrthei, hynrei ngin ïa buh ïa kane, ngin ïa rakhe khuid ïa kane ha bneng ruh. To U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, bad to U Blei un don ryngkat lang bad ngi iwei pa iwei, khnang ba ngin lah ban rakhe khuid ïa kane ka sngi ba hynñiew, ka sngi Sabbaton kaba U Blei u la kyrkhu bad u la pynkyntang khuid ïa ka, khnang ba ngin ïoh ïa kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u la kular na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Paralok ba ïeit jong nga, ngi tip ba U Blei u ïeit ïa ngi haduh katta katta, ba u lah ban leh ïa kiei kiei baroh na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Te paralok ba ïeit jong nga, to ngi ruh ngin ïaleh ïa kaei kaba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh. Hooid, ngi sah ha kane ka pyrthei kaba pop, bad ngi dap tang na ka pop suda, bad ngi klet ban leh ïa kiei kiei kiba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin leh. Hynrei katba ngi lah, ngi dei ban ïaleh, ïa ïaid katkum ka mon ka jong U Blei. Paralok ba ïeit jong nga, ngi la ïa pule ka hukum kaba nyngkong, kaba ar, kaba lai, bad mynta kaba saw. Ngin sa ïakynduh biang ha kawei pat ka video, bad ngin sa ïa pule biang ïa ka hukum kaba san. Sa shisien pat to U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei.